sorkar ke Ukraine ha ke sorba Mariupol. Kalau ong henne kesni bikiladan hadu lais pa ngut kibriu kiblayap na kejing ther namding jong ka Russia ya kate kejing tei belapin long ya kejing lek kai drama ka basyong re dikibon spa ngut kibriu ha kene katayo beladep. Ling ba kisaki bikijing tip belayok lum na kate kejaka la ong bakiladan hadu kumbalai spa ngut kibriu kibelasyak peniap ha kate kejakai lek kai ha Mariupol. Kata hadian kejing syak ther namding deki sipai Russia pin pau kabor bdei kmi jong kene ka hall lingba ka Telegram. President Volodymyr Zelensky ula ong bahakane katayo balala ba deki spa ngut kibriu kata bon ki kinthei bat ki khinna kila shongri hakane ka yeng ha kate ka por biki sipai ka Russia kila ther da namding. Kibor bdei kmi jong kate ka hall kila ong henne kesni ba kene ka jaka kala sha pinjulor phom ha kate ka jing sha ther namding. Kata wat hadian biki sipai Russia kila tip bikiriu pat ba kila shongri hak te jaka. Na kaliang unong yalam jong ka Chenia ka rithan shathe ka Russia kala ong bahkane ka sngi pale balala bikisipai nakathan ka jong u kila kurup no yakate ka jaka na Mariupol da ka blawa ru da ka lama jong ka Russia. Wat lakata hadin ka jinge pinbet hapdeng ki he sorkar ka Ukraine bat ka Russia lala ban play kilinti ki bisngan na ka benta ki nong song snong jong ka sorba Mariupol. Bikin mi bat pet kerat no na kene kejaka kebelangat kejing sya terbom baklem sange.